Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka ad hoc executive committee jong ka senjuk kirang bakur jong ka beriuh nyau trap kila syem ya ka rai ban khot pelong ya ka dorbar ba jong kirang bakur bat kino yalam jong kikur per ki badana po pot sam jong ka beriuh nyau trap ha ka arterik benai rempang mentau senam ya ka baon sepenlong Hasri Aurobindo Institute of Indian Culture Bivar Road ka badan hanong ba Shillong mar persya bat ka State Convention Center ya ka baon sedang ha ka por khatwei bejim step Chief Executive Member ka KHDC ba HS Sila ha ka jinga keren bat kila pathai kubor laong ba ka senjuk ka khot bat wer ya baro kirang bakur bat noilam kikur per bat ikire rong ba jong kikur ki bompat don kiseng ne dorbar kur ban ya poirenti sekate ka dorbar ba bat ban shim ya kani ka kubor kum ka jing pentem idon kum ba lai hajar tam ki kur khasi agabri jong nyotrep ngi khot ya ki baro kirang bakur jom kini ki lai hajar kur kidon kur ki bala organize lebih ki sengkur kidon ki kur patgom patsim la organize lebih kendringi krot lang ki paro wakin wan ka atrik ka por ka biji ani po Aurobindo hall ka mar syarat ka lalu terjing langkur la atrik ni benar benar Februari atau Februari Aurobindo Hall mempersiap dengan Convention Center di hot kamta bi hirang bakur di nanta kini kalau baru kau ikut dikasih jenja nanta dan terikut di badan dari Presiden, Secretary, di Advisor di sini di invite kunjung di dan begitu di sengkul di bangsium dan bapak sengkul dan mereka dulu di riorang bak dengan jom di invite di bagi manlang Hagenika Astrik kapor kaladei berkejendon kam kalong kumno ba kani ka dustur jongi kam dei ban sujano ani syatelep no kalong kai ki baso serong ba dei tang kani ka benta haka jadri jongi ka balong kerpang haka perthei barokoi tingin dan kami ka ban penne pensai kata bat haka bai dei bat ka jinglong jong kini ki senkur kila shulong ka jong kilong stand alone kidon ki sengkur ki belong organize kidon ki bom long organize kidon ki jatkur ki bom don ye sengkur kidon ru ki jat ki bodon ye jat ki bodon ye kur ti kelong bodon kam bangila bani lum lang ban organize kenang bukan long renti kenang bukan jat betri jongi kan im kenang bukan riti tu jongi kelawan ki irat syakmat ti hagani ke meeting ke beladet habat hadir dalam form ni kan ad hoc committee jom ka begini ki rang bakun ki belai wan ka neutral ki form ni kan ad hoc committee ang ba essential la shan nominate kum president ban mangam general secretary kum tang la so kan ban long no ya kan general council ka minkom jom ki kurbar ha ka bangila ban ya thai ban ya mir ha ka bangila ban ya kren ban ya slok kum no bangila ban ai ka rensan nam ta ki rang ba jongi nam tak senrang ki jongi ke babaros kata resi kidon kidor barsinong kalong tangi ki rang barsinong kidon skiwei pat kiseng bahalang mereka ni ke senjuk jong ki rang bakur ke bab iwi bar khot nyimla ban lai la kalong ken thei senrang ki badon kerdam ki bomdon kerdam ki nalong lang ha kaju ke benta ti ngil rai ban pelong ye kani hang ya por kharui biji Aurobindo Institute of Culture hang ya persaka State Convention Center nadu ke por khatwi biji bat ka phang preng jong kani ka jingyalang kani ka council galong ka benta jong ki kur ha ka jat bedri iran ka benta ka khrau ba kum ki kur ha ka jat bedri ha ka jing shishahi ki kur ki de ki try jong ka jat bedri ki kur ki de ki try jong ka rik ka pri nyautra ki khasi ha ba ki wan poi sini ki lom jongi kim wan kum ka wei ke jat bedriu bunch of whole tribe reki wan individual ka wei kur hadin ka wei pat ti ki dei maki ki balong ki tra ki baseng ki kan di ka bri ke jongi hani ti handrai suki pada kata kala ik ban pejano ni ran kam man penim ban kan khit mai yang ni nang ba ke niu ke jong khasi kun niu trap
kan yen rasom yang kan kam pernai bakal lawai jogi bahadin jogi kan long kaba don jingkermen di kini ka sejuk jog kiram bakur kan slong tangku ke jiu kan long mereka institution di ka think tank jogi jai bendri policy ki bher ki bangi habat pe kumenta ka don ka urgency yu isi shaba kum ka ILP di ka kam ka ba kirki don syuk dak we pat ka jai an di hami kumenta ka hubor ka selai insai yo bani keren ka ni ka artarik bani iba ka soka ka dumla syu ban na ni dan bijima ka crowded stang ni ka we galanti di buros ka tangi yu iba ka don ka ban munu syunu kinlai di ada ka mangi kirang bakur nilai long league away tikala ni kan league away ka ban saidur ki pun ki policy na ka ban ta ka ni ka league jongi